Ka jingkhublei ïeit ka long ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka khubor step ha kane ka por kaba mynta. Te ka bynta ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long kumno ngin pynroi ïa ka jingngeit. Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ba ka jingngeit ka dei kata ka jingai ka jong U Blei, kaba U Blei u ai ha ngi iwei pa iwei kum kiba ngeit. Bad ïa kane ka jingngeit kaba U Blei u ai ha ngi, la donkam ban pynroi bad ban pynsan ïa ka. Kumta ka jingkylli ka long kumno ngin pynroi lane ngin pynsan ïa kane ka jingngeit ka jong ngi. Kaba nyngkong ban pynroi ïa ka jingngeit ka long da ka ktien jong U Blei. Lada ngi pule ha ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 10, dkhot 17, ka ktien jong U Blei ka ong, kumta te kata ka jingngeit ka jia na kaba sngew, bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei keiñ. Ka jingngeit ka roi haba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Ka lah ban long da kaba ngi ïohsngew ba kiwei ki kren, ki hikai ne ki ïalap. Ka lah ruh ban long da kaba ngi pule, ngi puson hi da lade ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumta katba ngi nang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka jingngeit ka jong ngi ka nang roi bad ka nang san. Kumta kum kiba ngeit, ngi hap ïa ka ban pule bad ban ïai pule bad ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ka jingngeit jong ngi ka nang san bad ka nang ïai san bad ka nang roi bad ka nang ïai roi na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ka jingduna jong ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka pynlong ba ka jingngeit ruh ka nang duna. Kumta ngi donkam ïa ka ban long kita kiba la dap da ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kata ka jingngeit jong ngi ka nang ïoh roi bad ka nang ïoh san. Na kata ka daw u Paul u kyntu ïa kiba ngeit hapoh Kolosai ha ka lynnong kaba 3, dkhot ba 16, u ong, to ai ba ka ktien U Khrist kan shong kyrhai hapoh jong phi. Haba ka ktien jong U Khrist ka dap ha ngi, kumta kata ka ktien ka jong U Khrist ka nang pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kaba ar, ba ka jingngeit jong ngi kan roi lane kan san, ka long da ka jingduwai. Ki synran jong U Jisu ha kawei ka sngi ki la duwai ha U Trai ban ong, ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ki sngewthuh ba ka jingngeit jong ki ka dang duna, ka jingngeit ka jong ki ka dang rit. Kumta namar ba kata ka jingngeit jong ki ka dang duna, kumta ka wan ka jingsheptieng, ka wan kata ka jingsngew artatien. Bad kumta ki sngewthuh ba la kumno kumno ki donkam ba ka jingngeit jong ki kan roi, khnang ba ki lah ban jop pyrshah ïa ka jingsheptieng, ïa kata ka jingartatien baroh. Kumta ki la duwai ha U Trai ban ong, ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi ruh ngi donkam ban ïai duwai ba U Blei un pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad kumta haba ngi duwai, U Trai un pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Da shisha U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi bad un pynroi ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, ba ngin nang lah ban ngeit, ba ngin nang lah ban shaniah ha U Blei. Kaba lai bad kaba khatduh, kumno ngin pynroi ïa ka jingngeit, lane kumno ba kata ka jingngeit hapoh jong ngi kan roi, kan nang san. Kaba lai ka long da kaba peit nuksa ïa ki briew jong ka jingngeit. Ha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong ba 11, la record ïa ki kyrteng jong ki briew ka jingngeit. Kumta da kaba ngi pule, ba ngi peit ïa ka nuksa, ïa ka rukom im jong ki, kata kan ïarap ïa ngi ruh kumno ba ngin nang lah ban im bad ban ngeit kham bha, ba kata ka jingngeit jong ngi kan nang roi bad kan nang san. Hynrei lada ngi pynlut por ban peit ïa ka rukom im jong ki briew bym don jingngeit, kata ka lah ban nang pynhiar lane nang pyntlot shuh shuh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kumta ka long kaba donkam ba ngin puson ïa kita ki briew jong ka jingngeit, pule ka Baibl shaphang kita ki briew ki jong U Blei, kiba khraw ka jingngeit, kumno ba ki ngeit ha U Blei, kumno ba ki shaniah ha U Blei. Bad kata kaba ngi peit ïa kata ka rukom im ka jong ki, kan ïarap ruh ïa ngi, kan challenge ruh ïa ngi, ba ngi ruh ngi lah ïa kaban ngeit bad ban shaniah ha U Blei. Kumta ka jingngeit ka jong ngi ka nang roi bad ka nang san na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Bad kumta nga ngeit kane ka la long ka jinghikai ïa ngi iwei pa iwei kumno ba ngin nang lah ban pynroi bad ban pynsan ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga la ai ïa kine ki lai tylli ki point. Kaba nyngkong ka long da ka ktien ka jong U Blei. Ngim dei ban leh klet ïa ka ktien jong U Blei. Ngi hap ban pule bad ban ïai puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar ka long da kaba duwai. Haba ngi sngewthuh ba ngi sngew tlot ka jingngeit, ngi sngew duna ka jingngeit, duwai ha U Blei kumba ki synran ki la duwai, ban ong, ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad kumta haba ngi duwai, U Blei u nang pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad kaba lai ka long da kaba peit ïa ka nuksa ïa ki briew jong ka jingngeit. Pule ka Baibl ïa ki briew jong ka jingngeit, kan challenge ka jingngeit ka jong ngi, kan nang pynsan, kan nang pynroi ruh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ïai pynkynmaw ïa ngi kumno ba ngin nang lah ban pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng U Jisu. Amen.